peit ngait beit mynta, tyrwa beit. Te lada kumno kumno te mo, lada ka sorkar ka kwah ban mih jingkulmar te ka mat sa khang ïa phi. Baroh shi katta ngi mon hangne. Ngim kwah ban ïathuh ïa ka ïa don ka seng ïa. Te mynta namar ba ki ba ïa tyrwa. Ngi wan ïa ktam. Ngi kwah ban ïa leh ba katu kaba mynshuwa ka mano ba ïoh mano ba ïa leh ba katu ba ïa. Jingwan ki mynta ka long ngi kine ki ba ïa tyrwa. Ïa tyrwa beit ngi. Ba tang kawei ka long ba ngi hap ïa sngewthuh ba nongrim ba ngi leh ruh. Ba nongrim ka dei ban don. Ka jingpynwit hi kam dei ban don. Mo lada ka jingpynwit te ngi pynwit ïa ka ïa ka ïeng. Shu buh mynta ban pynkynriah ïa phi ban pynïeng da ka kali. Hap ngim pynïeng. Ïa buh na ka shawla, ïa buh na ka miet ïa kata ruh. Ngin ym ïa mynjur ïa kata. Ngin ym mynjur ïa kata. Te mynta ba ïaid beit kumne. Te khlem pynwit. Ngin ym shah ba ka sorkar kan leh kumne. Te phi sa ïaid beit te nga la dep kren ïa ki officer. Ba nga ngeit kin burom ïa kane kaba ïoh te lada ka sorkar ka kwah ban leh jubor ngin sa ïa peit. Ma. Ma. Take. Haba i ba mano mano. Tama mo. Haba i ba mano mano ha, na ka jaitbynriew ka jong ngi kiba shah khñiot beit. Ngim dei ban hun ba ngi la biang ngi la jong ba ngin shu peit ka. Ngi dei ban ïa kong kti lang. Kata ka mynsiem ngi dei ban hun. Kata ka mynsiem ngi dei ban don. Ngi dei ban, naduh mynno ngi la khot. Namar balei baroh shi katta, baroh shi katta. Hei, baroh shi katta ngi ïoh ki nongïalam kiba pharia ïa u paidbah. Ngi mynta ngi kwah ba u paidbah un ïatylli. Ngi kai u paidbah ba un tip ïa ka hok ka jong. U paidbah un stad. Ym dei ban long ban shu shah ïalam bakla. Te ngi leh ngi ban pynpaw ïa u paidbah. Te phi ïa peit, ïa peit mynta, tyrwa beit. Te lada kumno kumno te mo. Lada ka sorkar ka kwah ban mih jingkulmar te ka mat sa khang ïa phi. Te lada ka sngewthuh ba kan hap ban shong ban pynbeit, ngin hap ban ïa.